kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kinong Treikam ka 108 ibahap hakasya Treikam Memriwu Workers Union. Hene kasngi habayakren bat Jingthoh kubor, giletho bahinen kasngi nakaliang UMD jong ka Tnat ulayakren bat ki lengba ka Zoom meeting. Hakaba UMD ulayatho baka sorkar galasyem kya halor ki mat jingdawa jong ki. Ulak ularu bahalai jong ibor ulak bait halor kani. Bat menta kidang ap sayi ki way pat ki jingdon kam. Nakaliang uneu ofisar ulakentu ya Kinong Treikam ka 108 ban Weng no ya ka jingyaki jongki. Nakaliang ka union hadin ba UMD ulakentu ban Weng no ya ka jingyaki. Kumta kilapan long ka jingya langkerki ban yakren. Bat hakani ka jingakren kila shim ya karai ban pan da ka Jingthoh. Bat kem shania shu namar labun bunsin kila shathong. Bat lada ka Tnat kam ai da ka Jingthoh nakaliang ka union kan Weng ya ka Jingsangeh Treikam ka jongki. Kalau kami menang dalam option meeting tu kita ada decision kita bagi Yashim. Namal ba men jan met tu ngila don ka jingakran bat high officials jong government through Zoom meeting. Nang ba ka Zoom meeting laikran te kat kum ka jingkran jong MD principal secretary jong ketika DHS mo abatay ngi ba ngi assure kata ba ngin kila ya ka demand jingi ka bangipan tinggi lah ada you kila consider ya katu demand jungi di kin khat dingi bangin yakran dalawan health minister nama mentai health minister idan Sikim de kataru yang ba after he comes kin test ya EA lada yo negative ya A dan ngin sala banyak kenduk de ma iya ladi imdan shani yang ba idan sabar ne isim syuti ne kumtahi dan sabar kum imla ban you tila assure me iba kata ka you ila ai kata ka assurance ba as an MD kum MD kata ka authority as authority badan ma ima yang ba kata ka authority ai manga banadu long kata ka jing demand jing fi ka ba PI yang ila consider na do benai December tingi dang work out dia kata ngidang upstart ka software jungi ki dang yu nama kidang dan por himenta namal kanika kontrak jong kanika JVK kan kut hakalai puai terik ma te kataru ni te gipi hau benai benai match te kidang dan hisa kumbalai benai ka por nam ta jongki te kata ngi ai kata ka por tangbai iong ngi bangin call off na ka strike jungi te nakaliang jungi hing andang lai shong meeting para mangikum ka union ngilarai ba klem ka Jingthoh ngin nom call off ya ka strike ngipan beda ka Jingthoh namar bunsen verbally ka klempoi shunu ru de ka Jingthoh ka ni ka bekong santam namang la sha thok sha syukur la ka nusin shu de ka ni ka por ngipen bena sha ka sarkar ne shunu berban pej halor ka ni ka problems ka jongi de ngipen tip chek shaki ba klem ka Jingthoh ngin nom shim kata karai ngin nom call off ka strike kan ya bet de la da pi ong ba ngin up hadu bandawan itai health minister ngin ya up ngin ya up Piang ba indawan in let test your Asia lada yo negative lada yo positive in hapsyong quarantine ru mleleng nya up ya kata tang ba klem ka Jingthoh ngin nom stop ya kanika strike jui kan ya bet kanika strike jui